Shubor nakaslem jong unong san hima. Ka hanyo trap youth council madagasni galale benukendo yu commissioner and secretary ketanat ka kwat ka khya ka sarkar jila u Dr. Joram Beda IAS ban panjing shai hakbede bat ka result tab kam doktor nakabda ka post medical and health officer MNHO balpen bina dak MMSRB kasing kala panjing shai hakbede bat ka rukom baha namar baki khasi bat jantia ki yo tang sautli ki sit katba ki garo ki yo hado khatwei tili ya kabala baha kat kum ka Meghalaya State Reservation Policy shak nai spa hanya phuwei kasing kala pen pa ba kidon ar phui tali ki kambalat but na kini ki south tali ki post ki dei na benda ki khasi jantia but khatwei tali na benda ki garo ar tali na benda ki unreserved category but south tali na benda ki weipat ki ST SC uba aroi ko par sandram ulaong bahagi kendo ber Dr. Joram Beda ulaong bakani ka dei kat kum ka roster system kasing kalakdo bakat kum ka Meghalaya State Reservation Policy shyak nai spa hanya phuwei nagbanta kini ki post ki khasi ba jantia kimdei banyo tang sautli hendei ki de banyo pratli ki post nakaliang jong baseng mentah kesini ni wan bani kendo yo commissioner and secretary jong health department Dr. Joram Beda IAS halor ka result ya kabala penmi lengbah ka recruitment board jong medical jong state kabau chairman de commissioner and secretary kumban chupan kan ma hau penai Julai jong mentau senam nakaliang jong ka recruitment board kila penmi ya ka advertisement nak banta ban tap kam ya ki doktor ki namata ki post medical and health officer but ki post junior specialist katkum kini ka advertisement ki don kumba arpui tili ki post medical and health officer but san post southly ki post ki bayday but ka junior specialist ti hadin bami ya ka result kani ka pratrik jong matau benai abang ipet ya ka list ya ka balapan mi na ka office jong kani ka recruitment board ngilap ba na ki arpui tili ki post jong ki medical and health officer kumba khatwei ngut ki doktor lajit lane la thap ki bade na kajat pendri garu but na ki khasi ba jantia pat ngilap podan tang saungut ki bathap but na ka ada ST ki don saungut but na ka unreserved category ki don kumandri ngut ti ladangi ken ladangi pet ya reservation policy ka jongi ka boong bangi de banyo saupo arpo khatsan batsan tingyo iba ki jongi ki yo tang south seat ki wei pat ki perlok jongi garu ki yo khatwei seat jadin mengiyo i ya kanika jingmi ya result mentara sengi lawan banya kendo ya commissioner and secretary jongka health department ban panjing syai bolong ru chairman ya recruitment board ban panjing syai babalei na ki arpoi teli gi seat ngi yo tang kumba south seat jadin mengilaya keren but commissioner and secretary jongka health department Dr. Joram Beda ila ajing pensyayangi bahkan ni berokhat kade namar kajing penterikan ya ke roster system nakaliang jongka department kila pensyai kila pen i yang i ki kot kislah kaba kaladon ke recruitment lani kajing tungkam husnam arja arusang hakata kapuar batungkam husnam arja arusau ki post ki shim lala ban thap lani katkum ka reservation roster ki ong ba ki beriau nak ki post ki vacancy ki balat kat kum kani ka roster ki ong ba ka medical and health officer ki ban ka unreserved post ka DR ki khasi jantia ki de saw ki garu ki de khatwei but ki OST ki de saw komot arpui seat dekat kum kani ka jeng penmi ya ka result ka pratrik jong new benai mentau benai ka de bitik kat kum ka roster system ya ka bana kaliang ki jong ki ong ba ki pentrika me ka roster nak ka jeng betha jong ka personal department lembah ka DMHI abai de ba ka post junior specialist pat ki babu ni ki bayu orung hang ni ki de na nangi komot khasi jantia ki don prangut ki unreserved ndriungut ki bawan nak ka jai pendri jong ni ki garu bat kiwi ki ada SC bat ST kim don ndri katkum ka advertisement ki don kumba nyau tli ki post tambah ya ka balala ban thap menta ka de tang lai pusan komot ki bobun ki post ki bom shimla la ban thap bat ka we ni ki daw ka kamtam ya ka post specialist ka we ni ki daw ba ka recruitment board kamla ban thap namar kini ki bawan hakmat do ka list bon kim shimla join ya kani ya ki post bat ki ka basosi kalong babun ni kini ki de na ka jat mari bocong ni
kini ki doktor ki balapas ki specialist ki bala specialize ki babun ki kam ki jongki re ba ki mi akales nakmat do la dapet na ules iwe hadu khat lai hadu khat saw ki de na kajat ni ko jongi rekim tre pat ban join ne kata post ka ba kila syajit bat kau ki babun na kiru ki de ki doktor ki bade ki bonded doktor ki baka sarkar ka pha ki bande pulih re bososi kolong betala syajit pat ban serve ki government hospital kini beri kim kwa ban serve dia panjing syab nak liang ka jongki ki ai kata ka jing syai ba ka ya kani la le ka kum roster ngai ka bangi ngi ong yo commissioner secretary kolong ba kadon ka jing pen kela ha ka advertisement ku baki ki kot la dengi pet ya ka advertisement jong senam arja arsa ka reservation ya ki medical and health officer kadon la ka jong akaba katnu khasi jentia katnu garu kadon la ka jong aka reservation nam ta ka junior specialist kadon la ka jong kat nungut khasi jentia kat nungut garu kat nungut a result seat re ka ba ki penkela kan san pat ha kani advertisement jong senam arja arsan akaba jaka banbu bandan kata sub categorization dan ka sub vacancy ya ki khasi jentia bat ya ki garu la shu kentup lang haju bat junior specialist bat ka post jong medical and health officer ti ngi ba kani kawan ra kajing bom syai yang ngi kum tipat ba bat yang ngi kum beseng ti kaba ngi la ekren ru bat commissioner secretary da kaba ong u ba ki babun ki jongi ki doktor ki badai nak ajak beri jongi ki badai ru nak ki badon ya ka qualification ban chat thung kum kita ki medical and health officer ki banamar berjing menteri kami ngani roster system tang sangut ki sajit kini hadin kidang bun ba kidon hadu ars patam ki doktor ki bala ele kani ke exam ban sajit kum ki medical and health officer dai namar ba roster system kim shim lala bandrung ha ta post tingila ong ya ka ya commissioner secretary kum chairman jong ka recruitment board ba kidai ban pelong no ya ka examen thung kam ha po lai mana ha kini hi ki manai ban sawan ha bo jong ban taw snam kenang ba kini ki doktor ki bakwa si sya ban tre ka kam ki bala sajit re namar ba penteri kami ke roster system kim sim lara bandrung haka kam ga jongki tinyo lat penteri kam ti haka jing keren ga jongi kata ri ga jing persa ya ka bana kaliang jong u chairman jok recruitment board la ai bula pun i yang ki kot isla ya ka roster system ka penteri kam bat ulak tular lo yang i ba ka next recruitment cycle kan long no ya po jong taw snam kenang begini ki doktor ki bada khwa penteri ka kam tinyo lat ban rung ga ne penteri kum ki doktor ki PCC ki Jakarta Sumar Sorkar tapi orang itu boleh bukan di bom tamu ya tolong beli ketika tahu baka carry over yang juga jongki nak kalau berkom kata ketika ka bening ka daw bening kong namala ningi pet ya ka advertisement jong arja arsan ruki ong ba kadon ka unfilled vacancy jong snam arja arsan arpusa but ka new vacancy jong snam arja arsan dia kini ki combine lang haju andala ki combine haju da ki pet ya ka roster na ki sanction post ki lapa ki jongi house nam arja arsa la thum bun ya kini ki wait pa ki prolog na kajat benru garu om sim lala bentung namar om sim la qualify ka post ka baki ki de qualify de halor kata kan nongrem ba ka jongi ka kalano sya ka saw ka jongki ka kalano sya ka khatway ti nakaliang do ka seng ya kai ka bangi ngi kwa kalong ba ka recruitment process ka ban start kenapa kini ki badu mentah ki bom sim lala bandrung mentah kinyo alat hakanika banwan ka recruitment cycle atau PE na pada orang jing le ke sarkar lembaga jingdon kita roster ban carry over atau komdi ke jingdu pada ipai ba nak susah kata kai ka bangila ya keren wat haka khatu ka komiti ka sarkar kala form na bentaban kemi bia ya keresa ban kemi benya ya reservation policy bangi trikam bro kata andre ka bosusi kalong bahadu mentang im sim layu i kata ka komiti ka sarkar kala thau la kala kumakalong kala submit ya report how chief secretary la ada ban submit ya report ka jong ka cabinet ti kijing ajing mut ki babun ya ka bana kalen jong kaseng ngila ai ba kawin kijing ajing mut kalong ba kamdei bandon ka carry over kenang ba every recruitment kumo mo ka recruitment la ne kijing thungkam kan long be ka batuma kamdei bandong bala adu unus nem bala adap kamut nda thung menta pin ailat ya ki ban penrung hakani ka senam ka pementa namar la ada kale akum ni ka pendu nong pat ya ki jongi ki badai hok ban yo ya ka kam namar la ringi pet ya ka merit list bun ki jongi ki badai hok ban yo rikim yo namar la penteri kam ka roster system tingi kmit lenti ba ka kani ka jing ajing mut ngimtip kai ka jing ajing mut ka jong kata komiti ya ka ba ka sarkar kala bu ka ai sa ka sarkar bing kmit lenti ba kita bro khat kin mi no sakmat kin don ki jing penbet ya kum kini ki aka kenang ba ka kala ban yo kam yo jam kam de man long kum kalong mentana mala la deng impact mentahi hak dak lengba ka jing penteri kam ka roster system ya ka carry over na waves nam cha waves nam i ba kawan ra ka jing dong ya ki beri